Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Menteri ki kampo ing jong ka rindi Amit Shah ula aya ka jing penda ka bakrau halor ka Citizenship Amendment Acts lane ka CAA Amit Shah ula ong baya ka CAA on sa pendapat ba bat on sa pentrekam no haswa jong ka Lok Sabha election ke bansawan lane ka MP election habakren syapang ka CAA Amit Shah ula ong ba ka CAA kereka ain lane ka aks jongkari Amit Shah ula ong susu baka CAA kadai ka jing ai ban long nong song snong bat om ban kni no lane ban weng no ja ka jing long nong song snong jong no bro Amit Shah ula pensaya ka CAA baka CAA kadai ka an ban ai ka jing long nong song snong jong ba wan poi wir kiba dai kiba la sha leben ha Bangladesh bat ha Pakistan ka jingbun scam ban pentrekam ya ka CAA ha ka rindi kadai ha ka khatwai tarik Disember ar hajar kat khandai ha ka baka sorkar BJP kala menjur ban pentrekam no da ka CAA hari indi ka Citizenship Amendment Acts ya ka balak tipat ba da ka CAA lawan ra da ka sorkar BJP kane ka Acts lane ka an lakmu ban penlong nong song snong jong ka rindi ya ki poiwer ki bala syak leben bat ki bomdai ki muslim ki bakan thup ya ki hindu ki sikhs ki jains ki buddhist ki parsis bat ki kristan ki bala phet snong na Bangladesh na Pakistan bat na Afghanistan bat ki bala rung sya India hadu ka life way tarik Disember arjar kasau na kadau jong ka jingsyak ban ben ka jingsyak leben ya kan niam jungki lane baki shepting ya ka jingsyak ban ben ya kan niam jungki lakum taru kane ka an kam sum lakan thup ya ki muslim lane ya ki we ki communities ki bala phet na Pakistan na Bangladesh bat na Afghanistan kane ka jingrai ban pentrai kam ya ka CAA kelawan raru ya ki jingaki hakeleng ka rindi kane ka jingtmu ban pentrai kam ya ka CAA kelak bandai ka wake up boot kenang baka BJP kan lak ban job suk jaka ka MP election bat ka Lok Sabha election hakaba ka BJP kalak ban sensar biang ya ka rindi da ka ailat ki nong song snong do ka ri Bangladesh jong ka Pakistan bat jong ka Afghanistan bakin wan tep vote ha India